ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Omni Winter Beach Festival. Haka kat ar bat kat la terigu January ar hajar ar pusau. Hadangar balat East Khasi Hills District. Kaseng Samla mau kerwat Southwest Khasi Hills District. Haga henriu tarik ukala lengkot ar hajar ar pusau. Kalau penkut no yang jing rakhir lek kemen yang jing dap live host nem jong jing yai lenti jong seng ha ka ba u MLA ka thain u ba Renington lengdok tongkhar ulapan hak perda kumu kongsan. Kaseng Samla mau kerwat kala yo ru ban belong ye shibun gi jing penbernya barok shiteo jong jing rakhir ha ka ba kilas dang nadok ka arpulai tarik unok pra ar hajar arpulai. Ki jing lek kai tenrai kenting mausan, mau point, volleyball, basketball, tit debit, bat kiwede. Kilong kat to kat ni gibala pensyong shit yang ni kateo lekmen. Shushu la penlong ya ka talent show ban say ka sap ka phong jong Samla, bat ka jing Yakob thai bat rang bhabriu jong ka mau kerwat. Ya ka nam thai bhabriu tam jong ka mau kerwat layo da ka Samla I bada penhun lengkhoi, bat ya ka nam ranggan sai layo do Samla pen bhalang snaitang.